Hadian ke jing ujor jong ki babon ki pat ba nong shong shnong halor ke jing pinjot pathar bat dusman ye ka khlaura jong ka rai nong po ki nong yalam ka dor ba rai nong po minta kasni kilami shikmat ban khang persha ye ka jing pinjot pathar ye ka khlaura bat kum juru karep karyang klem do yo jing bet ni ki nong yalam jong ka rai hadian bakala don ke jing thang dusman ke jing pom ding pathar bat kum ju ke jing pinjot ye ka khlau bala tingkai da ka rai habakren kilat pathai kubor uba linas lingdo jongkara nongpo haka jingdon ringkat kilongsan mansan uloong baka jingrap jingriang ka jingpom pathar ki dien kisien bat ka jingthang dusmon yakate ka klau jongkara kala pinlong yakate ka klau banter khong kabla bu jingmai kimrat kimreng bat khamtam e ka jingdu jongki telong umba umdi bat haka jingalang ka bakerkie kala shimru ya karai ban nadu minta usnam an amsha shu ikinong rap ban thungkwai sinsar bat usin bat bahang ni shakman karai kanum ithu shu ikinong rap kibom yo jingtho na karai jong ador barai nongpo hadin ka jingyo sibun ke jingu jor na ki paiba halor jong ka jing trokhong jong ki lum ki wa ka jing sedang ban rengat no ki umbam umdi bakum juru ka jing penjot pathar ya ki klau ki petap da ka jing pom ding pathar bakum ju da ka jing thang ding klem akor te ngiwan chne chkhmat nak benta ban penpau sepi baro inong snong khamtam ya kinong rep ki barep ha jaka jong garai nongpo te nakliang jong dor barai ngilabu ka jingkhang persya ya baro kinong rep ki barep ha jaka jong garai ba nangdu unew snem ajar opsan winom sha su banthung ya ukwai usensar bat usit nama kini gilong kita jingthung kiba panterkhong ya kalum kawa ba kumju uru ni penti paiba sabaro kinong rep ba kidei bendon da ka jingtho da ka lane ka kot ka ba layo na karai ban kum ka ban ajing bit nam ta bakin rep tekino ya kito ginong rep ki badon ka jingtho na karai layo lupa ha kidei bandon longru kita jingtho kiba don rengkat ba ki jingtho ba ka jinghe jong ke area te kador barai apentip benapai ba saboro kinong rep banane sekhmat nginom itu su ya kito kinong rep ki basurep klem ka jingtip nakarai nongpo te kador barai haju opor kapan bena ya kaneru balang ngilakhang persya ya ka jing ya di ya thit kumbang juong lane tip kita ka di serlei ne ai pateng haki wei pat ya ki jaka ka baka rai kala IP penrep basusu la khang persya ya ki nong rep bakin IY ya ki lum la ni ki jakarep joki shaki wei pat namar babun ki basim kabu panlong kamai spa la ne business lengba ki jaka ki blaki yo penrep nagarai da ka baki IY shaki wei pat te kino kinong rep ki blarep slam ne jan ki bron kam ya ka jingtho jingtar nagarai nane ki bron kam ban renew ru kila banwan mi sa office rekam jong kador barai te kador barai nongpo kalamna tang e ru ya ke ba pom ding pathar ban thang khlau ya ki khlau ki tap bat kino ji penjot ya ka maryang te lada ngilap ya ki bele persya ya ki jing patha jong kador barai haneng kador barai ngasle ya ka badon kam